Kum kata kejing lagi, berkum kata kejing penjenda yang kena kawan. Mat Syafran, Mat Syafran, Mat Syafran, Islam, Islam, Mat Syafran. We condemn, we condemn, we condemn, we oppose, we oppose, we condemn, we condemn, we condemn, we condemn, we oppose, we oppose, we oppose. Bangladesh go back, go back, go back. Bangladesh go back, go back, go back. Hajla Meghalaya kat bagi kenhon seng bahlang bat kiwe-kiwe ki kenhon kidang yadawa ya ka any bantau kerpang na banta ban yada ya ka khendau ka syam bat ka jingwan rung kerthap jong ki bru ki banabar ka jing penlong any ya ka Citizenship Amendment Act lane ka CAA kala mi bha ka jing persya ka bajur na ki babun ki jai benriu red pan ki badan hapo gari khamtam hapo ka jilla Meghalaya ka Seng Khasi Students Union na North Khasi District Unit mentaksi ke lapalong sundan da kejing yalang pajba ban pensyai syai ki pajba halor kejing ap kejing ma da kejing pentrikam ye kene ka any hapo gari aga bakum kadak jong kejing persya ki nong yalam jong seng KSU ki lathang ye ke kopi jong kene ka any hakmat upajba obobun hayo maulong rengkat ru obat kejing perta baga seng ka persya ye kejing pentrikam ye ka CAA hapo ke jela Henry ki dawa badiban pentrikam no ye ka inline permit kabalong ka way na kimat kabaga seng KSU rengkat ki way ki seng balang ki dawa na kapor sa kapor ng sarkar. Nalor ki nong ilam jong seng KSU ki bakentup yaw samla Ferdinand Kharkamni ubadiw Presiden na North Khasi District Unit usamla James Hitler Maupniang ubadiw Secretary usamla Lambok Rembai ubadiw Vice President kaseng na North Khasi District Unit usamla Bayasan Langkharshan Lor ubadiw Secretary ka Nongpo Circle usamla John Lengdo ubadiw President ka Nongpo Circle kentup de ya kiwe ki nong ilam jong seng KSU hakane singi laidon langru ki nong ilam na kiwe pat kiseng balang kiba kentup yo Presiden ke HNYF Northern Region uba Marcus Martin nang ta uba Edelbat Nongrum ubadiw Secretary ke HNYF Northern Region uba Ricky Majau ubadiw Information and Publicity Secretary ke seng FKJGP na North Khasi District uba Vicky Singkli ubadiw Rangba Shanong jong Shanong yo maulong lembat kiwe lai itu eka Citizenship Amendment Act kadina du usdam kakandai spa sanpusan ya jimpen kelab yang eka nadu benpelong yang eka kabil nadi ka CAB nadu usdam arja khandreu benpen kelab eka kum ka act usdam arja kakandai bat ha din jokone sausnem sansnem ye yo pat ban yo isa kini ki rules ki amendment rules jong kane ka CAA bat haune ubenai hi kepada ukharwe trek ubenai leber lane ubenai march layu hi ni rules kaban pelong ya kita kinong siknong napo kari Afghanistan napo Pakistan bat napo Bangladesh tang kita kiniam kibandai tang ki Hindu ki Kristen ki Sikh ki Parsi ki Jain bakin long kita kinong siknong hapo jong kari India ban ngaso ban pensyai sapi syabangan poi syakta kari India ngan poi sya kaya kari kasi ka jongi ladangi perkhat bolong uta nok suknong jong kari boy pide ban kha ban pun hang ne hapo ri boy lada phi kwa molong unong suknong jong kasnong umsning pide ban kha ban pun hapo kat snong umsning lara phi kwa banlong utanok snong hapo jong ke East Castles pide ban kha ban pun hapo jong ke East Castles hangni manta kalong na khongpong amar da phi kwa banlong utanok snong jong ka them ribhoi ga jungi sulai hapo ka computer suai enter kelalong unong snong jong ka them ribhoi ga jungi kata ka di ka basuk tu ban persung tu ya pi dong snong ban ki than ban ki pai ba hi hapo ri kasi ga jungi ni syai ya let sya ki office prepare kamtam hapo jong ka district administrative man kendo ya DC deputy commissioner ni syai penong yu ba sobha aba pitung kam tung jam ye kini ki grade ki ba ki dong snong jong temri boy jungi kila ban trei kila ban le ne kam kat kum ga jingnang ji start juki sobha ban petlem ya ka permanent residential certificate kamut uno usamlau pule ne unong wat kam
udai belakha lahe lasan paladep yang jing puleru hapo gatem riboi ka jungi kumta un sayo ene ka kam kani ka ain kalong Hongkong lada bika hapo Bangladesh pila ban wan hapo boy hari boy jungi ban yo kam yo jam pat ngaso ban pensyai pi ya kane kalong kumne lada jin ba kata ka sorkar pedeng kawara ya ka ain kabante lakam ya ka jingrung ketlep jongi ne kimenderi hapo kari lum kasi ka jongi kabade kari jongi trairi lum kalong sisya kaban ai kublei yaki hanrei ka jingwara yaki ya kita ki ain kabalong kumta ka ain yak jakor banwara ita nong snong in one boy snong pat hapo ka sila ka jongi hapo ka desek ka jongi kalong ka ka bosu thomula lada ka sarkar jila ka jungi ka ong bang hi persai ne ka an lembah jing tho jing tar ban pedi ba hi persai ka si ban kan wan long an hapo ka jila jungi kalong jin ka bang hi din kam ai kublei hre ka sarkar jila ka ong bakadon ka tak sik schedule umdon jing e bangin khang persai ya kinono ki wan bunai buai snong hapo ka jila ka jungi khat khnai spa san puaring layo i ka sik schedule mani tho ye phi khat khandai spa prapunyo ka KSU ka be Nepali ka be Bengali ngatharai pi kan mau ya ka tau snem hari lagi pai ku ne usnem ki arajar arpo arpuai arpu aru kan mau pha kasnong nong mensong kasnong jalupara kasnong mau prem kasnong laban kinang bun hi kita ki menderi ki ban wan waisdong nawei pat ki jela la bandai na po Uttar Pradesh la bandai na Bihar la bandai Assam kumta ter bat kai ka baso thumula la dangi kran ya ka sik schedule kalong bagi don tang khandai pu pra persen r persen kinang don hi hapo jong jipet jong ka European world kilalong thekum kitu ki jaka ki bala manai mohor nang te na po police bazar mas mio mohor la manle no ban claim no ya ka voter ID hadin kata kin wan snong nong po kile masap snong umsting kila manle spo thain bonding ginam la ban kham kata ri ga jisya kade kalong kaju haki arf sautli ki district ki badan hangte hapo jila Assam haba pratli kita ki district kinamla ban yo CA hanrei kiba dep nang ta kila ban yo ka CA kamdon sige habang ngi pila da r% da ka schedule kila ban yo ek ta voter ID lembang te banlong kita ki nong snong la dewan ka bot apo snong nong po kamdon sige kita ki nong sok snong jong ki wepat ki district kin wan support jela ka jongi bat panlong kita ki try mlong lembah jinyo jing itu jong ki lembah kita ki epic kan ki voter ID lada ka sarkar jela ka perkhat ya ka ik resolution ka balak pas sa ustem arja knai 9 December kan pelong ka ba edaw yang i hau snem ye bobot hau snem arpo bagini ono ya ka inline permit gamar ka i bangasmo kum ka sarkar jela ka banpai ya kane lada ngi ai ya uwe usamla pule na hybrid wan na longing ka baduk ka ba jenjar ka jingyo unyo panlai pule hakinung ni school lemba ka jing ai scholarship jong ka sarkar jela ngim dan kamshu bagini yang hangne lada udor usamla pule bladep ya kerdan ka per ka jing pule jung ubat udai hok panyo ka kam ngoju claim da siu ya ka pisa arlak lailak bolong uta government servant ngim dan kamshu bagini yang hangne lada ka sarkar jela ba ka sarkar pedeng kasgo ya ka jikran ka jungi bangi persya ya ka CA bagi kwa ya ka line permit ngin kamshu bangin yang hangne balinga kran ya kata ai thoi pi ban persai khamtam e hoi ni dang kham so dunai ya ka jik so thu halor ka CA ka papas mta khamtam ka ni rules ngaso banong ya pi kini ki breu ki banwan na po ka Pakistan Afghanistan Bangladesh kinwan ning kong hapo ka jela ka jungi ngidegi KSU ban khang percaya ki pai ba no snong ginong ba em non kam lele la don KSU kin pai ki KSU bat kuslai kinwan rumah ki darbar snong i ba per kita ki pai ba ki chui ginong em lele la don ki darbar snong ki sampai ki darbar snong
Henry ngating ba tuju ubreu bon wan na po Bangladesh, Pakistan, Afghanistan. Wan rung haying jompi. Hata por kai ka KSU kalaban le, kai ka Darbar Sinong kalaban le. Among su tangaying yo poi manha po jintia sendon. Kata di ka be ka bangina perkhat. Gamar nga si perkhat ya kata ka bangoong mene bo sampula pule uniyo ka jing pule. Klaim ka nuno ka jing siu. Usamla bla dep yang jing pule. Hakikatan baper uniyo kam ke jam ju. Klaim jing pulut pisah kendiak ru. Namar balada ngan krentang hapo ka Bangladesh kadai ka ri ka Bajan bat ka jela ka jongi. Lada wantang sanlak nang tei. Namar kini ki sanlak ano IP Komuni Samla James. Ila bersyai yusnem ka kenai spa nyo puai. Namar udi yusnem ka kenai spa nyo puai kadai ka thababa hapadeng ka East Pakistan bat ka West Pakistan. Ya ka West Pakistan mentala tip kum ka Pakistan. Ya ka East Pakistan mentala tip kum ka Bangladesh. Khat kendai spa nyo puai kapte tang kathma jong ka Pakistan bat kathma jong Bangladesh itu IP. Kadi kathma ka bagi ki nok saknong jong gari ka beit ka jungi hangte po them renja ka bala sha khon sin ada ka RR koloni bat katai ka jaka po amjong umsiang ni hapai jaka ye kini kibreu ku wan po Bangladesh balong kita kinong saknong namar baling ong ye phi balong kita nok saknong ngatharai kawai ka saknong kabangan compare bat ka RR koloni ru kampat yo kita ki facilities bayo kum kini nok saknong ki bawan na po Bangladesh namar hapo RR koloni itu phi ka umbam ka umdi ka biang lut bakhoi na saknong ka surok sikin ka biang lut ka kam ka jamru kiyo ban khai pateng ru kiyo bat kai ga sem ru kiyo kita di tang nuksa ibarat pa na du sem ka kenai spanyo buai rela di big pay yang ne ka ICA kabadi ka rules jong ne usem arjar ar pusau kala patai syai balada wan kini kibreu ki banabar kapot kari ka bajantam kari ka Bangladesh kaba kinok snong inwan tang umbasan lak apori kasi be jongi umdei bagen suan long kita kinok snong mapura jong kari India hanrei kari India kapun biang yeki kakam gajam kapun biang yeki kayi kasam kata ka rules kala tho kabdei banga shna manga kata on record kadon balada nga kremen ne batang yo nok snong ujong iru ngimpala manai yo ne uduk usuk jingi ngimpala manai ya ka school bon pule klem kono no jing siu lane bon yo kam yo jam kinwan sa kita kisalak perkhat ma phigen in yo kam yo jam shishe namar kita ngitep ngide girulum kita ngide kiriuski ki bakine ki kam start palat pan yang iru namar kiwan kasnong bangali ngi shongma ki bangali kam start show kai kata competition ngindon show atau por kata daw itu pi ban pansyai ne por hawat ki por menshwa degi perkhat kajingwan jongki bar ki bana ki breu ki bar kita long tang kum kita ki klat nong no ki bapendap hapo jong sentex napo jong Asam lemah kini ki srok ki jongi henai lada ki wan lemah jong ne ka an kilong mawan sendan nak sentex kaban pendap pan prisley sendan ya ne kari ka be ki jongi kaso hani ka por kerpat ya pi uwai pawai no susdong tongin pene daw ya ai ka kenten umulong sa sotham la ong lupa yangi bangin long kita ki bahusia bangim dei balong nim dei balong kinong thoding ning tong nok tong jonore jongno kata ka kenten umulong sa sotham la krem yangi ban pen sotu yangi bangim dei malong lano ru pagka KSU karang yengsa adu menta bat la syai bat la skiru kan yengsa nam ta ka daw ba jai menriu namar ko ong mene ya pi lada kita ki an gidon ki bania dai ka jai menriu ko jugi lemba juga no line permit gimdon kam shu pan yang ne hane ngin ya yeng hang ne mon perta syapi ki pai ba no shnong bangi dei daleliru panamailat ya kasie bakan long ain hapo karibe ka jungi hoy sama jeans mune lop tip pa hapo ka hearing hapo Supreme Court kadang don haune uknai trik uyayong ring hoy ikmilanti baka ain lembajuk Supreme Court kan kren siponi ye ring ngi yang hangne umde tang mentaski umde tang lasai umde tang menin ila yang nadu ipor menswa
ban persya yang ni ka CAB kila yang por mensua asne marja knain persya yang ni ka CA ban nang yang hadu mentaru persya yang ni ka rules gamong ka jiodong jonga ni jongi boro lang hne lagi kran spang jiodong hapor ngale school ngam TBA spang ta ka CAB ka CA ba khoi kare laden banga soktu hajin don jonga pok KSU hajulong samla rong ba jonga menta ngong bang non kam yaki kayaki namenta ka pateng ke banwan ngim kwa lanon lano ka pateng ka jungi kalong kita kinong toom nong tong ding nong tong nong to ding jonor kadang so ban yeweri pi pai ba iwei pai wei tong in peni la ki jong ki poi ki jongi hoi ni don ha ka KSU ngomong baporo ila menyai lenti ko menyai ka KSU Andai kita don kita bersama hamni, kibala mensenai ki an, kibai ketkum kecup ke pemerintah. Andai kita don kamru ki an ki peniada, ban ngaso benom, bal daleliru nginam la ban pelong an, lane pelong to pelong senam yang kena kasih namar ngitip, bakini kasih kadai tang kabanwan ban ai yang kata kajing duno. Lade kajing memitu su no jongi kum kita kitrai lum hapo kari kasi kabe jongi bat kam tam e syate thai lam mengi hapo jong jigelam jong don in student organization maso bakapor kelade yang iwe pa iwe lemba kini ki kwat kisla ki bangila ora angne kapor min penjam dau yede ka an namar ba kane ka an hoi ka kran ya kata cut off year Live poetry Disember ar hajar kat sau gila keren ya kat of year bukat kendai spa anyop huai handai kalong kompong bangin sim ya kat of year jong stem arja kat sau nomor kinong Bangladesh ki bodon shwa kan jong ne stem ru kilabun lupa badai tu EP ki bansawan ru nomor gisuang kat of year jong stem arja kat sau Rai itu pergi kat san kan reu kat nyau kat praru kin sapoi. Ban kan long ain kan ni ngin so i hadin san la dai postem. Ba kita gi breu kin sastang men multiply. Kim di ben multiply da kita gi jai men reu ki ba ki dei gi jai men reu khasi gi jongi. Henrei gi jai men reu ki ba sam multiply ki dei kita gi jai men reu. Ki ban itu kum kita gi Hindu, kum kita gi Kristen, kum kita gi Sikh, kum kita gi Jain, bat kum kita gi Parsi. Namar ngasong tu ban penmi yang ane ka ain kum ka ain ka bong non muslim hoi ni don la jong jinget kata ka jinget ngane tu pi kawan hadin yang ka jinget ka bangiso yang ade kum kita ki Kristen lala ka jilong Kristen jungi klet ayu lum sport benang kalong ka ka babakala tadau kum ka KSU yang hoi ni so tu ya ka jilong gerbang ka jungi halaki jong kiniam gidon Henry apa ngikran ningkong ngimla mankran lane ban yapen bat kan niam ke bagidan mengi Henry nyap kran baik ya kan jai meru ke bodon tak ada saisin ngaso bakapor kala dai biang yangi ki para samla nong sok sidong jong athain riboy ka jungi kam tame po sidong nong po ki long ki long pa ki hep ki baret ki samla tong ini mi lang nang ne da ka wei ka jingmut ka bagi le sikman man ki sidong saman la ki tlewi ngi jongi bangin pusok tu pa bakini kide kijinge lane kita kide negative point no yapi ki bansawan suki pasuki ki bansa bamdu ya ka jinglong try rilum ka jungi basaisin habang syam ngsyong saisin kin kwin ki klau saisin kin ki mau Hagaba hakitu kisnam ka KSU hapo kshatri jong ka North East Student Organization kibadon kentup ya prateli ki sing phalang kibadon hapo kene ka than stay lamingi kalaki laksar bat kalapen snow shadu sha kinoyalam lane kita kibadon hapo Sekar Freng lengba ki menteri baper hapo Delhi namar gi peni bakai ka jinge jong kene ka CAB atau kopor kalong ba kene ka bil kan kenyot yangi ki jai beru red pai ki bedon sene ka than lamingi bat hangne apo rikasi ni jungi ka KSU harkat ka GSU Garo Student Union ka bedon apo Shatri jong ganesu
ngilai ki lagadai hapo surop bat ngilai pensuru sabun kino elam jong ke sorkar preng bat kumju hangne hapo sorkar jela hanrei baro kilong kuman bat kilong sapesu lut baro bat hapreng gila jingai lenti jong ka KSU harkat ki perlok seng balang ki beron hapo kene ka jela ka jungi bat dei haus nam arjar kat kendai hapreng ki jingki jingsar ka KSU Kalalik saya kendong kin surat ban pensengau syapang kene ka CAB lane ka bill jong kene ka citizenship amendment hanrei kineru kilong sabai hare wala kataru nakalang KSU ka klem songkai hapreng ji lenti ngila pelong ya kita ki street corner meeting keleng jong ka sorba shalong bat kumju keleng kijaka jong ka kabrinyo trap it kejungi ngila pelong hangna apa nongpo la pelong ha bernihat bat kuai pat kijaka bat dei pat ha usnam arjar kat kendai ka surgar preng ka lapas ya kene ka bil bat ka pelong an kum kata ka CAA bat ha preng kita gijai lenti ngui badai kaneso hapo kijing lam jong ba Samuel B Jerwa nginalit pentit jinghang hapo kene ka Supreme Court kaying besar ba khlidu buron burom jong dari India bat kumjuru hapreng kita jia lenti ka KSU bat ki perok seng balang ngila doa lara ka sarkar preng kalapas kene ka CA kadai ban ay ka LP hapo ka jela ka jungi bat hagata ka jinga keren hapor ba ilet sedelhi lalap bala syamru baka sarkar jela kasim bat ka buyel de hangta po ka syatri ba ka jela ka jungi kadai ka jela ka beron ka 6 schedule hana ba kanong kata kane ka CA perlok baik ki paradok prasnam ngishim banai nuksai pi langi don apo ka 6 schedule kam syam la aya kata jinya da ka boong bagi tapat kuing bijak benriu kinom don mentala ne kimyo ban syong ban sa hapo ki bah apo 6 schedule to pai nuksa ma pi ko perlok baik Pardok prasnam kei ka baja hapo ka jela jungi ngipan ka LP akhandai trik udi sembar arjar khandai ka sarkar jela kelapa saya kata resolution hari kini baru kisakut hangti hapo ka duli jong kata ka MHA lane hapo ka duli jong ka sarkar pedeng kini baru kilong sebai ban hapeng kita jia lenti pini iru hana ba lapas kita la pelong an ya kita kamar SSA hari kaneru kanang sakut hangdi bokti jong gubernur kita gede kimat kiba ke KSU bat kejai penriu ngiai dawa ke belong banyada banyo kita ki kendon an kiban ai yangi kata kajing ada bakerpang hanrei borok kine ngihi balangi mi sekmat balarangi kumansa bat ngim perta banim perstu ke perok persnam sisin gasngi kanekaan ka CA ka salong an bat saknyot yangi hoy mentarang supa se kerul kaneka CA rule haga kroi trik ubnai leber arjar pusau hari gotip ko perok persnam mentasyen na po sibrai kanom kita yangi hari lekaan lengba kine kirul ba ka surga pedeng kala pelat kroi trik ubnai leber hadin sansnam le sponsnam PCE ke kita syakta jong kine kendon an mi bangis turu ala pilai ta hapo dauki ni lengba kene ka an tiong ba on pedang ya kita kinong song nampo kari Bangladesh nampo di Afghanistan bat Pakistan toleng mapi ta hapo jengking dauki watang ya uput usam watang jengker sya jong kita ka sarkar India PE ke jurung keltrap jong kine kibriu napo ring Bangladesh kalong kabalailan hadu kata-kata lagi kuang tongwi mau sosialiang pilih ba lade ke Bangladesh kano tamle ke jingrung ke jingmi pilih ya kata jurung keltrap jong kita ke kar Bangladesh sim nuksa ya
jela ki belong Sri Lami ngi jonggeri India pinpet ke Tripura bat pinpet ke Assam ya ke Sikkim kini kim long trai senong syu hala ka jong ke jela pini ke Tripura jayu abai ki ya ke CAB house na marja ka khandai pinpet ya ke jela Sikkim hatau pikwa ba ke jela Meghalaya jungi ru kalong kumju da shisha ka KSU kong BM ngim kwa balong rit pat ngim kwa balong syaknyot ben hala ka jong ke keri bahaja ke jong ka kendo ke siap pini apo Assam kanuksa pinle ta apo hang dia apo Lower Assam pe ke Silchar Jayu bun ki balik yo lai hat bun ke balik ton kam pintip bat pini i ka Jayu hang dia apo Silchar la jelai da uta unong wei la jelai da kar Bangladesh kano tam mentala pedang yang kata ka CA kinrung shwa kinuman rung hang na apo nong po kinungwan hang dia apo Shillong bat kinungwan hang po nong Stone Hanrei ke Baningkong kinrung shwa na po Assam anda kila rung Assam kila yo ya kata ka jing itu bagi dei nong song shinong kinsawan man buhai pat sya kene ka jela lane kene ka dong ka than bi ke jungi hang da ka por pin sutu bakat no kalong mengisyak kini lut wat ka khayi pateng ngisyak kini lut wat ka sansyar khadar wat ya keno go siap ru ngisyak kini hata ka por ha kata ka por pin sababe ba bisa ken mau ban rangi kershan lane ngi idar rekat lang bat kito kikun samla kibayeng bat perta kibayeng bat pensyai ngi syapang kene ki jing ka jiwara ya kene ki kendon an da ka sorkar pedeng kata nginom long nong wei halajong keri hari bin pet jayo ha ka tu ka tmapa ha pedeng ke Bangladesh bat ka Pakistan kini kar Bangladesh kila yo ya ka jing itu jungki hang thia por ar koloni kila yo hoi kim yo ban long trai yang kendo ka siap ka jungki hari pini i ka jing jelai ka jungki ha ka ba ki yo un bahai sinong hang thia po nomon song hang thia po pinpe apo mo prem kilas tang ban jelai kimla ban yo long no chong sinong hari ki kharoi na ko por hang ne ki kini ka hi pateng ka jungi ha ta ni stu balai ba jelai uta unong wei na siliang duria lan unong wei pat na ko pat ke jela uwan hangi kini yangi lengba ka pela ka sngi kini yangi ya khando siap hang ta ka por nge sa su thu ba pleng kini kinon ai non ra ka sora preng kilong ba persya ya ka jela ka jungi bat ngi stu ba kam dei tangane ka CA ka bala ban kita yangi puni gaji syak knyot ka jungi kum kita ki repat dagwe ki bil ro ki onra dagwe ki ak ki onra ngi kum no bat kini kentret ya kene jinglong hok jinglong trai jingi kene kendo go siap jingi ikirman scam lengba kene so hagaba KSU kadon hangta ka syakri syatri hagaba ngilatit jingkhang syaga Supreme Court ka ying bishar bakli do hawarja ka khandai bat ngilai hakine kibrai baladem latik let batit jingkhang biang bat haga khandai terik jong une ubnai banwan ka ying bishar baron pura makli do ke Supreme Court ikermen makan saai kata ka jing bishar ka bohok haka ba kumno banginyo banri banda kumno banginyo bantekai yala ka jong kata ka jing long rit pai ka jungi ka jat beru ka bakerpang ka jungi lukan ni kulung kena tahu ka stang ka lenti fintet dai ka banjai ke ka sapoi ka por ba school on no show untuk school yang ikun ikti jopi hala ka jong ka kendo ka siap kasapoi kapor haka babara ni gibilong kumne kumbagilong menta kenau lada pikran pitulum lada pipen kat papikran ya kisang balang kita dai haka no kono benta kenau kadai kejingkan jong kisang balang papitang long kumno balong menta papitang la banyat baniam belum try hala ka jong ka kendo ka syap nyam kran persyanian nyam kran persya kilo ki benta hendai ikran ya kahok kajura laga pumut baron kita mat yang ya kejat bendreo kejongi dalilai nagaliang kesu rengkat baki peran pekam sang balang dalilai ngenam hailak la kidai kikuhun simet la kidai saipan la kidai kestorkar jelah la kidai kestorkar India bawan mut bawan tuklar bawan muslia bawan bentantrai ya kahok kanong ngeti kajong kilong swa manchwa kila debu
ya kapateng haji menta kiban sakha sai sen shwa bangin pra na kane ka jilang kepak ya pi baro ki nong songyo songhat ki nong nya kali ki bidan menta ha kane ka sngyo ka pamenta papindra ya kane ka kubur badalele ka KSU bat kecela meglia bat ka thain stela mengi berkoi ka noris nyen nam pudiang tengin nam pudiang ya kane ka yang jagor jong ka si jong ka sorkar ya kane ka si dalele har ke bhardang ka KSU apo ka stri jong ilam jong ka niso nyen nam priang bat nyen nam itu lano ro ya kane ka si ipani ka LP pia yang wei bat wat muslia hero bapiruan bentuklarun petai start apo put pesam no ka pri new trap ko jongi kane ka sngi ka pementa kalong balai ka sang KSU rangkat bat ngi ki license ni ha ban persudu ya pi habide bakata ka an ka ba ka sorkar pleng kelas depas managini ki sngi menora ye ta ki kelajat ki barasi wei pat kiri kajima kalong lada ka jai beriu jongi ka ba hadu mentang gidang yo thia lengai ngidang song klikti ngidang perkhat ba kalawai jongi ba kata kalawai ka bangi perkhat kalong bangin yo ya ka jingiem ka busuk kare tang kawai tu kendit penru ki parado prasnam ki bosong yo hangne hayo molong kaba irabas nung jago yo molong les da benkeren mene katau ba kalong ngiwan hangne om ban pensit terhaya pi na kita gelenti ke bamdai hindai ngiwan ban itu ya ke dau bagi jai penreu sen ladangi pedang ya kena ka ain kaba sukar pedang kanwan rano yang gini kelajat kibana sabar jong gini kiri India kaba mapat yang abade pi kalong baka jai penreu kosi kena jai penreu kabret paitam hari India kasing wan segi hangne ngim semladai berwan ya labi pi na kabenta ki jinungkan ke jonga lane jonga ki siu rei ngiwan ban keren na menta ke jinge jong ki het ki pansawan lane ke jai penreu brehnya trap news kum ni persya ya kene ka an ka ba ki ong kata kasih dai namar ka tau ba ngimla ban kudup ya ki menderi ki bawan nagi wei pat kiri lapian hato lapian ngi bangin kudup ya kita menderi ki banuan nari Bangladesh na Afghanistan bana ke Pakistan hato lapian pakalong ngi kan bahaya ngi ban kudup iki sakan mau hangne hayo ukasi udon kano persen ubasong boyo dukan bat ukhlajai kano persen boyo ban songyo namar ka ni kaap ka jingma namar ka jingma ka abe nga bre phi namar ka ta ka dau paplo ngi kum kisang balang banwan man persutho yu phi balai ka KSU man ka FKGP HNYF ngiwan hangne hayo molong mentak sngi banwan ra ya gane jingtho ka ba ka an sarkar kala depas banwan ra be ya kita ki menderi nagi wei pat kiri hadri kujongi kari kecelana kaya kampat dai kari ke ba lalai noi ka ba yo kata kari ke balai noi nagri India rai kawai kelong ba kajing lai noi kujungi nagri India kelong dei na kajing sapen bor lane na kajing sapen te merau namar kata kilong kemi kilong kepa ki kon samla wat ai bagi nagi kon samla jung piang ne bakin yang sa bakin rai pelakal lane bakin rai ki lama kamdai ke isu kujung ki pisahkan mau lada umdai menta mapi kilong kemi ban pasyat jimot yagi kon samla jong bi thai bachrang ban mi madan ban persya yang sarkar India ban pas ikne kapil banwan petrikam no yang ikne kapil kapal kala pas nande na Delhi sakan mau Biden high tech Islam kibladep munswa hagi khat kendai prapnyo ayu raja yang jai perlu kasih new trap hangti haslo tang namar kita ubah dosan gelong ka India bat ka Nepal kaya soy ya kata ka Indo Nepal Treaty
kata ka friendship kiong Indo Nepal treaty friendship kiong ba kadang ngajing yate kula juki hadin ba katmai jongai di India bat ke Pakistan ladon ki sipai nanti na po Nepal ki balawan ai ke Arab ye ki India hang tu ngapor ki yo lai lut ki yo lemon ki yo thombor ki ne ki jai pru na Nepal hang thi ke jai pru ko si jungi aslo nama raat cima lupa tang lagi ni ki badan ruh nai ka ai ke bang yo ngi pi kolong to kendut benreu wat kwa ba ka jingsok ka pai tendong ing jung pi masih sin ka ski wat nong chun jung pi ru usa senchar ya ka tongkong ing ko jung pi menta ka ski dai ka ski ka ba ngi so bonong ngi sailat ya kita ki juban lak ka bangi la clay bangin clay pi bangi dai hisha kita ki sama badang IT yang ta ka riba ka jai menreu wargat kolong kumi kilong kepa ki bosyong nehyo wat ailat pakai jabing jai pedek ke jungi kesencar lang ye piru bang wat ailat ingi bangi long nitaki si sangkut jono bangi kletno ya keri bujai menreu mi sakmat menta kaski baka kesu ka pensai halon kene ka mat ka ba balai hiwan hane lada kimdon ka mat lada kene ka mat ka ba bangtai ka jai menreu nambak la ka kesu bangi kilai seng inoman hane berpesuto epi Congratulations ngindang ye kersian ya ka jai menreu lomba kilenti bau kesahan udang tebeding badu udang ayah kata ke jingsai nam beta gerijai benreu lomba ka seng KSU harket hodang kajai beri jongi kimdai bangsa elam bakla bat harket hodang kajai beri jongi kimdai ben bet tengka tangkana gawai so pendang pi ko kilong kemi ki bakha pun wat ai pa kajai beriu bami na pi kin salong rau sin kaski kembawai ni kesemla wong mene ladangin priang ye kini kajai beriu ki panawan nasabar jong dari India klempep sisin kaski ngin salong kita ki nom tumom bagi nong thoding jongno mat hitam na yang mendaru wat haki business ki bahe lasa keteng dai kita ki mama lane bohong kita ki ba dan ki kong ki bangi giong bagi ki jai bener ko si nyu trap nyuskum nim ka ba ka pateng ji ki kun janga jumpi ki kseu janga jumpi ki salong rau dai nomor kata baka KSU kadon naga por sekopor ban wan sepi ki pai ba ban pusul tro halor ki isu kabama kabaap nam ta garib jai menreu ki kinlong hok long try maki kinyon maki ngi usitro te belong kane tingino mailat tongilong lupa ki balakre tongilong kiba atkar hakta jingim bagino mailat ya kita ki nongon bhaislong kiban sa yurot ya ko hok kalong try jogi ra ya kene ke CAB mater na poi haus nem arja ka khandai kasar kor kami kala pelongan ya kene ndai kaseng kerana persya bet hadu kini si menta ajar arpusau balakawan ra ya kene karul kene kecing ilang lum ilang jogi hang ne nadu ajar hendreu banglayang persya bat hadu menta balakawan ra ya kene karul ni le kaliang kaseng hak satri jong iso bat kum ki long chok snong jong kene ka dong ka than jong kene ka jela yang rangba hadu kini kiski man bedi sa ka sarkar kami mangidang persya bet ya kene ka bil bat mentah kaski jiglum jelang jogi hang ne bangin sayo bat thang ya kine ki rules walau ra sarkar kami kenang maki paiba maki nok chong snong kini mangi hadu mentang ngi pat pedang ya kene kabil bakalawan ra te kumta paiba long ngi bayasha insasno sibun kinong kren ki ai ki kenten ki ba balai ngi yak persya halor kane kabil nomor ba pitip mai kane kabil laong menawan ra ya kita kejat benreu na kuai pat kiri kita sabatai kita ngelam semat kum dari Bangladesh Afghanistan Pakistan bat kion ra shane spok jela jogi sakane kadong kathan jogi bat kataru ndai tang ta kiri ndai kin base langba kita kindiam kiba kuil aktif kum ki Hindu ki Sikh ki Buddhist ki Jain ki Parsis bat ki Christian
Kene kecing le jong ka sarkar kami kapani pa ya perangi langba kiniam kirukom ndrei nagalia kaseng misiong barbor ni puju bersya ya kiniam ya kaniam la ke ndrei ni bersya pat kajing tubu jong ka sarkar kami ba ya kene ka an keba kiwei pat kejai bro bala hepat sawan betep telut yagi hakane ka caka kebangi hadu unta ngilong traya kendau ka siap kaba kumngi kumki ripat kiba dan hapo kaneka kamtam hapo ka time not east ka jungi kanlong ka bakta sibun ngi ba lada kiwei pat ya ki jaibun riu na kiwei pat kiri kinwan ban buhai snong sapo ka jela ka jungi batang ka to ne por kilalong ki trai snong hapo ka jela ka jungi kanno lengi tang ki khasi kamtam ngi kirit pat hapo ka jela meglea ka jungi bangi don tang sitro lada ila pelong anya kene klempek ba sisin gasgi ngin sa shatlep na ki wei pat ki jai penriu ba dain halor kene kanong rim ba bat ka jingi oi jingai jong ka seng kasi student union bat ki wei ki seng ki bala ya snok tilang ha kene ka por ba kila sim ya kene ka rai bat ya kene ka sinjam ban penlong ya kene ka program ha ka ba kintang ya kene ka kot an ha ka ba ka sarkar India kalau penlong anya kene kabil ka baki unra te ni kerpat ba ya ki nongsong snong ki samla bat baro ki ba yo sngew ya kene ba ngini snok tilang bat bang ini ai men simlang ya ki kine ki seng bhalang ki jongi ki bla sim ya kene ka rai ban rat ban thang no ya kene ka kot an ha ka ba ni ka nagaliang ka dorbar snong nimla klem da don lang ka jing snok tilang jongki seng bhalang bat ngikirmen ba sisin kasngi lengba ka jing trailang jongi ki dorbar snong ki dorbar right ki hima bat ki seng bhalang ba ngila ban yakun haban job ban pendu no ya kane ka an ka ba ka sarkar India kalawandra ya kalawandra ha ka jilla bat hagari hi jongi bro ka wei